Kajing pelian nagi kam jigi apostol kalenong ka ba arpo kadikhat arpu pra hadu balai pu pra. O Paulus laong hagi teman kisan jong ka Balang ha Ephesus tu smar bahaya ladi bat ya ka kenhun lang brot barok kawai ha ka ba men sem bakoi la thong ye phi kinong sumar ban sharai ka Balang jong utrai ya ka ba ola kam lenti dala ka jong ka snam ngatep ba enda ngalek no kisuri runar kin sawan ha padeng jong phi bat kin ang palaj ai ya ka kenhun ban na padeng jong phi hi kin sami ki breu ki ban kren ki ki balam ler ban krengi ki senran shaladi kumta to husiar dakan mau balai snem kan the ngam shem la sange bat sngi bat miet ban kan tu ye wei pi wei da ki jing jau man ban men tang ai ti phi hau blai bat ha ka ktien jong ka jing ai jong u ubala ban chai phi bat ban ai ha phi ya ka jing yo pateng ha pedeng baro kito ki bala kencang ngam jukoa ai ka rupa ne ka ksiar ne karyam ka bek jongno phi hi pitep bakine ki kti ki lapan biang ya ka jing don kam jonga bat jong kito ki bala don bat nga haki ai baro ngalapan i ha phi bada ka batrai stom ni de banyarap ya ki batlot da ka bakan mau ya ka ktin jong utrai jisu bakumno ulaong khambha ka ba ai ban ya ka ba pediang endaw la dab keren kumne wala dem kho siu balo duai lang bat ki baro bat baro kilaya yam bat kila piam yo Paulus bat kila do eu kila snguse kham cham e namar ka ktin bo u la ong bakenom yo isu ya ka khmat jong u bat kila lek on ya u shakaling ka ktin jong utrai kasam ka bahin rebu pra phigi hima ka parthai torwai hau blai to sai ya ka borba ablai ka borba jume ablai ka ba mela pen ina ka banta jungi na ka temple jume ka ba hajrong ha Jerusalem kis em ken wan shame ki wan lam yala ki jing ais ngobha phigi hima ka parthai torwai hau blai phigi hima ka parthai torwai hau blai to yaro yo trai ba shong ha ki beneng kulong hakmi ukarho yala kasur badan burom jong u towan to kubur ya kabor jong ublay phigi hima ka parthai torwai hau blay kaburom jong u kadon hau Israel kabor jong u kadon ha kisahid beneng long blakar khu yau blay phigi hima ka parthai torwai hau blay kajing pulena gospel bakhoi kat kom uyo anes kalenong ka bakhat Hynniew kadikhat ka bakhat wei hadu bakhat kendai jisu lakmet ela ki khmat chabaneng bat ula duai uong kopa bakhoi to sumari ki ha kerteng jongme hito ki ba mela ai hanga bakin job yalong ka wei kumba mangi ngilong ka wei men bangala don bat ki ngala sumari ki ha ka kerteng jongme kito ki ba mela ai hanga ngalaya daya ki bat uweiru na ki shem jot no lai chang khun jong ka jing jon ba anom dub yo pendap ya ka jing tho tementa ngawan shame ba ikine ki nga kren ha ka parthai khnang bakin dub dap shon ha ki da ka jing kemen jonga ngala ai ha ki ya ka ktien jongme bat ka parthai kalai si eki namar ba kimlong ki jong ka parthai kumbanga ngamlong ujong ka parthai ngam duai ba men shimno yaki na ka parthai henrei ba men yadai ki na baman kimlong ki jong ka parthai kumbanga ru ngamlong ujong ka parthai jopen kentang yaki ha ka jing shisha ka ktien jong me kalong ka jing shisha kumba mela pha e nga sha ka parthai kumta ngaru ngala pha ai ki sha ka parthai bat na ka banta jengki ngapen kentang yaladi bakumba ye kiru endopen kentang ha ka jing shisha ka gospel jong utrai